dan kibamut ban hikai skol upai ba hang ni apa mau tharaisan lele ngai upai ba hang ni ulah de pas PhD ya ka politics upai ba ubola pas PhD ya ka politics sibut ban hikai skol pen le ran kala nomor bah ki jingalang ki beladep bila dia keren bat haki election ki balala ngile UI ya ka jing syai jong phi nang dena pa mau tharaisan ya ka jing Kristyan ka parat ba ka bapura ka bapila ya ka parti pra di komunong ay tin jong ka parti namar kata habang ayen handi ningkong ningsya na wanra ya ka jing ay kublay na kut syadem jong ka parti na kileng hokti jong o president ka jing kublay I barka kerku kerdo ya phi hangni hapok kensi barkini kidong kithan kiba marjan kibadon hagene kelempung ke pementa kublay sibun ya ka jing kersan jong phi hagini kisnem ki baladep ya hagene ka no phaisni ben pau ka jing sngongo ka bakraw yo blay bau ple yanga badangi kene kalat banginyo banya kendu bar banya syam kumne kene kopor banya plut por sipor banya plet jengmut naga benta kene ke jing penkre ya ka by election ka badang up menta ka bangim tip lanu kan notification kan mi naka election commission jo kari India ten rei nagaleng jo ka parti ngilong ke balakre tingiya sharum seneng ya ka ban penkre ya kene ka election ke jongi te harengkat rengkat bar kene ke jing penkre ngikum ka parti ngiraru ya kimat ki issues ki biadai berkejalan mekhalia barakawai ke bafi ke ba nagal yang jong presiden rang ba ula keren na kawai ka por sa kawai pat nemla bani kerenut gitu ki mat ki issue hangne kelese nagal yang jong candidate ubangi ngila put up nagal yang jong ka parti insio ban ai kat tu kat ne ki mat ki biadai ber ki biasa berkene ke jingelang tehagani ka por menta pa ba kumba ilaong I charman mentan I bapol I bapnya ye gede gejelang u MDC u bodon buram u bapi pelere banjit layatu yagi bagane ka parti pra gede ka parti ka bahla surok ka parti ka bahla surok bat ka balap met tangkala isang sinong ka basai ka bangini karan hang ne ka longgani baki ai ki bakrautam ha ka sensyar ka khadar lani ha ka sang perkhat jongi ubriu kasdang nak surok bat nak lentis nang akwa bani thu epi ke jing sisa baki krau perkhat ki ba krau tam jong ka prothai kita ki krau perkhat jong ki Greeks kita ki krau perkhat kum ki jong Plato ki jong Aristotle ki jong Socrates kasan perkhat jong ki kasdang nak surok bat nak lentis nang ndai bakas nang nak skul pa lan na ka university kini university ki wan hadin Henry ka san perkhat ka jong breu ka mi haga jabing haga jengmut ka jeng perkhat ka jong breu haga jeng keren haga jeng peliu jengmut hagi senang hagi tau hagi dukan sya hagi yeng kisem barkum tarter barkum baka pahui na ka history jong ki Greeks iki babun ba ki rokom perkhat jong ki la sandur hagi lentis nong ki songkai ki thu khana ki keren sapang ka sensyar ka khadar ki keren sapang ka emlang ka salang bakum tarter sami ki filosofi ki bakraw ka perthai dei lengba jong ki bakum kita ki jingya nanti kabang umut banong hagane ki jingelang kalong tangkat ni lada ka san perkhat jongi lada ka san perkhat jongi kamya dai bat uluk ulak ubadon hapo surok lada ka san perkhat jongi kamya dai ber upai ba upai kunuk upai trap uba em hamadan haka ground reality kita ki jing perkhat kin sakut tang haki almari jong ki skol ba daim dai bu lada kamdan ka social relevance larakam dan ka economic relevance saka bayadai berka ground reality berupai ba uba em apa maran ubaya uba khi ki surok surong di bakum kini kan mento iu ko bakum ketagasan perkhat ngi begini ki rokom perkhat ki polisi trekam ki pamenta kimya tengku madan syu ki lalong kum galeng makau sang khandau kimi ki polisi trekam na sekretariat kimi ki rokom trekam ki baper ki ba hamadan mia tengku umedai ki bayo mentoy kita kikat to kat ni ki binong ki bison kita ki balakha don bok manure tang kita ki bayo tip ya ka tang kita ki bayo ajumentoy lada karo kom perkhat jongi lada karo kom trekam jongi lada ki polisi ka bangi thau ki monra ka jingkar khu ba ka jingkala ya uluk ulak ubadon hagilenti snong ki jongi hagi snong ki thau ki jongi lada kamla ban kata ya ka jingem jongki ban wara e ka jingkar khu ka jingem jongki ko bokum kata karo kom trekam karo kom kata kom sain perkhat kalong kabam don jing mentoy ai ro em nama kata daw ngi ha pangiwan
haki surok sunong ha bengiwan haki lenti sunong gumne ngia kendo berkibriu markmat marmet isu ye gijing jongki berka bakham ngotonat susu kolong ba kini kinong yalam jo voice of the people party kidai kibriu kibawan naka grassroots level kidai kibriu kibawan naki longging kilongsem kibadai tang ki yang trap kibarit berkibaria menjudan baitu yang am menjudan baitu doktor Baskam Marbo menjudan baitu yu babrat menjudan baitu wat yu doktor Ricky aja sengkon lem tadai kani ka san perkhat jong voice of the people party kini ki riu kun sai kini merat dami iperthai dei kani ka cingalap dei kani ka philosophy dei kani ka approach ka bai bar dan ilawan ra kapala peni igini kiri orang ba ki badon ka jingkit khali ka basisa pin pait na ka lifestyle jong kini kiri orang ba pin itu ya ka rokom em ga jongki la itu ya ka rokom trekam ya ka rokom ya ka rokom yeng jong kibriu na ka rokom em ga jongki tegini kibriu kibaron ka parti pra angala pet benia anado presiden hadu kini kibiya kit kam haki snong haki tau ter kidai kibriu kiba em ga jing em ga bolong simple kidai kibriu kiba mat igi jing e ko manga bampi ki pai ba hamadan ngiamat disilesi mangi khindiat ublai ula kam kerku tenre anda haba ublai ula kerku ingi anda haba ngi pet pat igi pai ba ngemla ban sus ngapjar hadin bangi i ba kani kerkom trekam jugi sarkar ki baladno bar kuntup langi kani ka badon menta kana mora jeng kelayu pai ba kata kadi kanong rim ke bangi kum ka parti ngiyeng teh kana ka janmiet ke bamenta sa sisien nga ay kublay ay ba po ibalong kum u chairman lani usong knor jong kani ka jengalang Dr. Baskam Marbo ibalong kandidat jong ka parti bala play por khnang banwan bangi hangne kinong kit kam jong ka parti kiba ngamla banjer ka tenglut agane ka por kiba nagane ka snong bat kiba nagi snong kiba marjan iban kiba don na po west ka hills kiba kit ikalengkor na kabantaban penia seprang ika kam jong ka parti pi don lang hangne nagalyang jo pi kom ka women wing ngi pediang subha ya pi ngi ngokmen ba pidan rengkat hangne ban ai lang ka jingkersan yangi kum ka parti ba khamtam e nagabanta pai ba buan sekene ka jingalang tekublai sipun nagabanta jong pi baro kibalawan hagane ka por ka bamenta tengah ngotonat bangayo banwan yu kejap biang hagane ka sinong kakerteng jong kani ka sinong kani ka kensi tenre kani ka dong ka bangiasa kadai ka mau sorong kamdai ta kadai ka mau sorong ngala sa hangne mau sorong jan arsnen por padang wansa hangne mau sorong ngala tiing ngaong trai ka mau sorong teng gede ki bru trai ki bru ki pas sorong sudah trai dimandang lasa hangne ngasiem kasinong teka mau sorong kibriu kibas ngurit kata kali kibas ngutanan kibriu kibas ngurit banga sati badian bagane ka mau sorong kam dadai ka bathau ya ka jing sarong hande ka thau ya kata ka jing birong jo kita kimah teka banga ngutanan kolong ba kibriu kibaron hagane ka sinong gide kibriu kibas ngurit barka bakham ngutanan hagane ka jing yalen ti jongi ko parti kolong bagi dei kibriu kibas sempang kibriu ki basempang ya ka ba usumbai ba ngilabet upangila hikai ki sepang ka sensyar ka ba bet ka ba khot ka ba suba kala yo jaka ha ki donor ke jongpi bat namar ba kala yo jaka utau sumbai ubangila bet ula saiso bar ula saiso stet bangila yo ban khet ya ka jingjob ka ba don burom house nem ar hajara pusan ha ka ba pila sai ya iba powel soklet kum UMDC ba don burom jongpi tekum gadak jong kajing semangu ya pi tongi thapti na kabenta ki baba ki bala ai kajing kersan na kabenta ka parti kajing saba ai kajing thapti ka bajam tenamar kata daw pengiwan ha kani ka por ka bamenta imuan syu banyakran ni gino-gino ki wai pat ki syu nga nagaliang kumunong ai kitien ngawan hang ni tang man sutip ngakwatip la pidang ne ha kani ka ju kanang rim ne yo pila ya kala jing mut kata kali ke pengako urang kerang ngaron kawai ke program menem step Smith tinggal ongi bapu nganyele sitom ban be tinggal pendep kloy kata ke kam ngile wan be slap ubujur ulahap dan ring ngile poi hakane ke sidong hakapor ke babiang teka pengako ban kali ya pi pa bahang ne kalong hatu pindang ai ne em ke jingkersan ya ke voice of the people party hata ne ke party ngenwan ra ya ke jingeli juga jai benriu bagata kalong lengba ki vote ban penyeteli ka jai benriu menta bangin yo ya ka jing sensar ka baklan ka donkam bangin a ya ka jingkersan ya ka wei ka party kata ka dei ka bangin ya terang ka bangin anut nama kata dang ya penkre na ka benta ka ne ka snem menta na ka benta ka ne ka by election bar kumju ru ya ka ne ka ar hajar apro pra ka bandangwan tingi kwa abah ka ne ka ar hajar apro pra ka bandangwan ngen yo i ya ka sarkar ka baklan kumbakalong mentang idan tang samut ki MLA hapo ka yeng dor bartawan hane ka basngo tanan kalong samut ki MLA ka bangidon kala penki ya ka yeng dor bartawan bar nilayo ya ka strong opposition nilayo ya ka strong opposition bat ngila pen i ya kata kasap ka pong ka bangidan ngila pen i ya kata ka willpower ka jongi
ya ga jenglong serius tungi ga cak beril ngilara ya gimat ki jurah ka yeng bertuan tambah sulong ba ndayo apor e kita bon ba ki bel kita bon ba ki mat ke bangi na ka parti ha bangi syong ha ka executive committee jong ka parti yong ka niru ka badan kam handrai onda ngila submit cho speaker ka niru ka pamlong namar umdon por pelong session tang sitayo artayo du kataru bun ke paot kila bama ki ka por hapan da biang te bun ye kini gimat ki bangi kwa menra mengi assembly mio banra tengi kum ka parti habangi mio banra ha kayeng dor bartuan to yetu bapi haengin ra lara hayeng dor bartuan umdan jaga yani nyimban se benwan sapi upai ba lara dei baka assembly ka jorong sibnai ka jorong arbnai lara ngiyo ye ki session ki papura ngin sai ki mar ki jura naga benta ki section ki ba pero jo ke imlang ka salang ka jongi te pigi pa ba pinjen dala yui berkabang aslo tunar kalong leng bagi ni kijing ekran ki assembly mensua ki beriu kim da tip ja ayu ka assembly dan reja do kami ke BPP long assembly yang tai beriu lai abdungong na yeng namar bayo e ka live telecast dan ada kami ke BPP ki beriu kila sedang pet ye ka assembly session kani kalong sipenta ka political education kalong sipenta ka awareness ban ai pigi pai ba ter piru pilanang yo i ye kata ka jingya dan tijong ka party dan namar kata kum ka party habangi dan haka opposition kadeka kamram jongi ban pen i ya ka sarkar ngingim dai tang kinong kedokti kum ko opposition ngi pendap ya ka kamram ngilong ru kinong kedau lenti ban syukdokti kambiang dan kamban kedau lenti habangi ong bakane ka papile kamlong kane ka papile benle kata ka bangi khot ngi perta nama kata dau kimi kitu ki pautali ki jingdawa ki bangi dawa naga sarkar tewat ngoper habang imi sa kisnong gitaw ngi ay kini ki jingken tho e ka sarkar dan ki brio jongi ki balas tang thut ki ong ba o kane ka BPP ka he tang ka kan tho brio he tang ka ben brio pini ban sutu kum balaya batay na kaway ka por sa kaway pan kane ka jingken tho kaya pher na ka ben brio la ben yo brio simet bojrong ubalongkot ubali ubayong kumta terter bosni brio uba kumta kita kini ki jing ben yo brio henry habang ngi kedau ye ki jingle to ka sarkar ngi kedau bau pai ba unsyai namar ngimla ban snapjar lada ka don ka jing sakta ya ka hok ka jong pai ba lada ka sakta ya ka riba de ka jai beriu jongi sibo mentala da beriu mut ban lilam ya ka kendau ka siap jongi ngini ro yo tau beriu lada beriu mut ban de ka kendau ka siap jongi le sop ki kam gi ba pher ngimla ban snapjar ngane tu ipi balada ngi snapjar ka jing bisar kan ha pada kita pengi jongi ro deng namar kata orang ngimla ban skap jarni habar kedau ya kai ke bangi de ban kedau dan nama kata pai ba wat nus ngotu bakala kai ke pengamu bonong ipi kalong ba kai ke bangi ni le kalong ba hikai yu pai ba bandon ya kata ke bangi ong ka critical thinking kamu ba pinang ban bisar kai ke badai bar kai ke bakla kai ka basniu bar kai ke babha barban hikayo pai ba kumno ban jet ya ka babha ban kan pat ya ka basniu kata ka de ka critical thinking kitu ki balik kuliah ki school ki college ki sngotu ya ka critical thinking menta lada kam ban ka critical thinking haka education jongi ngane tu ipi ka ne ka education kalong le noi baro si kata ngi ong ba ka puli ka puthi ka de ban penla e ki breu ban yeng hala ki jong ki kijat handai haka critical thinking ngi hikai ki breu om tang bakin yeng hala ki jong ki kijat handai bakin yeng hala ki jong ki jabing kata kadai ka bangi pendan kam hagari bekerja beru nama kata dau kini kiwai ke parti kitin ke parti pra namar bangi hikai upai ba udun kam tang ke jeng hikai hisen ba upai ba ulasai wat pen bit ya upai ba dan ki bamut ban hikai skol upai ba hangni apa mau tharisan le ngai upai ba hangni ula de pas PhD ya ke politics upai ba ula pas PhD ya ke politics sibut ban hikai skol pen le ran kala namar kata dah pinyo iba un hikai upai ba na mau tharisan haka by election ke banwan un hikai upai ba na mau tharisan haka al hajar arpupra pin pai mat artat kedar menjur pai ba hau pra